Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Jumai ubahe hadu nyo magnitude Jingkhynñiuh hakari Myanmar bat Thailand mentakasni hakaposhi baje 8 minit no paisni hakabaki yengki sem bat ki jingtai kila khlem kabalawan ra ru ya ka jingyap hadu 8 ngot ki minsim brio ha Myanmar bat laingot ha Thailand bat bon ngot kila ja rangai naka jingban ki jingtai ki bala khlem ki jingkhi kabaklan kila sngoru ha Meghalaya babon ki jilla ha ka than jatai jongka India Bangladesh bat ka jilla Yunnan ha China Kajingkta jongkani kajingkhe Jumai kalalong kabaklan hadu kata-kata ha kabakawai kayeng kabahe kalakhlem ha Chatuk Chak district ha Bangkok ha kabalaingut kila khlat bat bungut kila jarngai kajingkiang kabapawnam jongka Myanmar kabaladan hadu khandai phusnem ka awa hamandale Myanmar kalakhlem shapo kawa irarwadi bat bun ki yengru kila pran namar kani kajingkhi Jumai kabajur kalasdang nakathan sagin ka sarkar Bangkok kalapan bana ya kajingkhang dam ha kaba kala khangru ya kilinti rel bat ki kat lengsun ha kate kanong ba umintri rang ba do kari Narendra Modi uloong ba usngau khia ya kajinglong jingman ha Myanmar bat Thailand bat ula terwaru ya kajing erap jong ka India umodi ha karensan Twitter jong ula tho kajing duai na kabenta kajing shingan bat kajing bha jong baro ka India ka kloi ban ai jing erap ha ka baide bat kanie ngila kerpa ya ki bor sanchar jongi bakin long ki balakhre kumju ru ula batha ya katnat kambari kari India ban yai beteng ban ya kendu bat ki sarkar Myanmar bat Thailand